Dongin ya duai. Kenran be ngis ngeungu yeme nakabanta kene kapor. Hakabang ila yo ya kaban yo poilang hakane ka jaka. Nakabanta ban ai ka jeng shakriyeme. Turai na markata toker kuyangi. Bat komjo ngi penkentang ko turai. Ya kane ka jaka haka kerteng ka jome. Habangi syong ya kaban penkrau ya ka kerteng ka jome ko turai. Ban ruai ya ro ya ka buram ka jome. Bat komjo ban ya kren. Tang siap hang jome ko turai be. Ai pakawai kaman sim. Kabalapoi hakane ka jeseng ko turai. Ngin yo ka jing koit ka jing kia. Ngin yo ka jing kemen. Atrai batole ya ki kamba ki bapla jome. Lengba kane ka jeseng. Hakane ka sengi baro kawai ko turai kenrat. Ngalangit melios ngau ya ki jing duai jongi. Haka kerteng ki jong jis nong panim ngipan. Amen. Ngis ngau ngu yaw blay. Namar bang ila yo. Sa shisen pat ya kane ka jeseng district. Kabalong ka jeseng district. Kaba arpo jong ka Shillong district. Shisnam ila yait lengba na do bang ila yo. Hang tay haka balang maupat. Badmenta ka balang sanmer. Kalap diang da ka jingkaman ya kane ka jeseng district. Teo blayon yo ban kar kuyangi. Lengba kane ka jeseng. Ngin syakri yo try da ka jingkaman. Ngin ay yala ki jong ki donut bat ki man semo try. Ngin klat. Ya ki ay ki badon ha din jongi. Haka bangi day ban pendep haka jingim kum ki briw. Namar kane ka por. Kabau try Jisu la ay haka jingim jongi. Tongin syakri yaw try haka basdang jong kane ka jeseng. Haka ne ka maran. Daka bangin ruay haka jingruay ban yero. Bat ban ay buram yaw nong panim sim jongi. Ubalawan ban syayap. Halor jong ka deng penakal bari. Daka jingruay ka ba arspa san pusao. Ka jingruay ka ba arspa san pusao. Baratin jong kane ka jingruay. Sngew bhashi bona ban khati ba syong dar sem. Way naki syakri jong utray ba shirham ban ya tray ka kam ka jong blay. Bat balong ru astan setri jong ka district. In sa yo ban wan hangne ya ka ban pule ka ten ka jong blay. Ban tuay bat ban pen kentang. Ya kane ka por bat ya kane ka jeseng jongi. Ha kane ka step hakik ti ki jong utray. Ka jingruay ka ba arspa san pusao kong. Ngin ruay yaro yunong pensim sim. Ngin yala namar jing shisha. Hat donut baro yungin tong sim. Ngin job dabor u Jehova.
labor ka pop yang iker saudong ngin ruai ka jing ruai unang job namar kres sapo jong iusong ban pelaj ban rina ka pop buram ngin buram buram try halor baro buram ngin buram buram yau try halor baro hakabasdang jong kane ke jeseng tongin yerwai dakawan ya yang lang hakane ka por bat ka music team jong ka jeseng samla district in yo yakaban yalam yaka jingruai Adonun ba royungin
Shua bangin pendam haga jing duai haga ni ka step ka menta. Ngina pai na ka tin ka jong blay. Bangila aman shem na ka jing roi sam ka baknai pesan. Bat kum ju ka shiti se ka Hebrew kalana ka ba shipo ki kintin ka ong kumne. Ali tunginya roi yau trai. Tunginya kan ut so tunat yu mau siang ka jing penim jongi. Tunginya wana hakama jong u da ka jing aingu. Tunginya kan ut so tunat yu da kisam. Namo trai ulong ublay ubakraw. Baru sim ubakraw halor ki blay baro. Hakakti jong u long ki jakai ki bajliu jong ka kendo. Ki jing jrong jong ki lom ru ki jong u. Ka duriau ka jong u baru latau ya ka. Ki kti jong u ki la palong ya ka daur kiang. Ale tu nginya mani bat ngin dem ngon. Tu nginya dem khosiu hakmat utrai unong tau jongi. Naba ulong ublay jongi. Bat ngilong ki briu ka jaka plang jong u. Bat ki lang brat hakti jong u. Namar kata ko perabangit. Habang idan ka jing sluri ka balet siya kita ka jaka kentang daga senam u Jisu. Kata daga lenti ka iya ka ba ulapan kentang daga kentang jongi. Ka lenti batmai bat baim. Lingba kata ka jingka kata ka long ka met jong u. Bat habang idan uling do bakraw halor kata ka ying ulay. Tung inyawan hajan daga dalut ba shisha. Daga jing soskem ba ka jinget. Bala senret iki donut jengi daka jingi tep lem basniu. Babala sait kot iki met jengi daka umba kot. Tonginya bat skem iki daka jing pala. Ka jing kerman jengi baka nam ki isu. Namar ya ubala ban syane aken. Long uta ubala kular. Bat tonginya perkat ban penki perlok. Ya ka jing it bat ka jingi le ba. Klem de ino eka jingi senglang jongi hi. Kumbalong karukam kiway. Henday tungin ikan tu parlok. Bat kata kamtam wapi i bata kasngi kala nangjan. Siti siki Hebrew kala nang kabakat ar karakat kamanikong. Bat kabaar. Nabakom ta habalakir tawya ringi de ulo kisaki kani. Tungin bread no ikajing punwit baro. Bat ikata kapop kabasya snok hangi. Tong nya pet da ka jing ya sha ya ka jing pet thong ya ka blabu khama jongi da ka ba khmi shau Jisu unong panlong ba unong panjanai ya ka jing jongi uba namar kata ka jing man ya ka blabu khama jongu ula sha ya ka ding pna uda iben ya ka jing laran bat ula shong hakti kamon ka khet ublei tung nya duai Ngiwan bat aingo yeme kin ko pa it hakani ka step ka bamta. Kum upai lang jong ka Shillong district in ko tribe it. Ye ka bame in ko tribe it. Melekar khu yengi uway pi uway in ko tribe it. Ngaingo yeme in ko tribe me melang ublay unong panim jong ka jing im ka jongi in tribe it. Ngaingo yeme in ko tribe ngilong kumne ka mangilong. Namarin ko tribe malapanim ayengi in ko tribe. Mala ayaw kong jome o Jisu ban siya halo ka dingpna ban yap naramtay ki pop ka jonging ka tribe ngawan ban aingo ime ko tribe namar ka jing ia ka jome ko tribe namar ka jing snake ka jome ko tribe ngilong kumni ka mangilong ko tribe ngila ban dan hagani ka jaka ko tribe ban yo ban shakri me ban yo ban ai ka buram ba ka jingo tang sheming ko try namar de tamaming ko try ba de hok banyo ka jingo ba ka jingero na ki kon ka joming ko try be ngada dwaing ko try hagan ka step ka mata try be ye ka manyo banwan ker kuin ko try lamba uman sim ba ko joming ko try be manyo ban ki lai lo hapeng jongi hagan ka jaga kar bangida ya sing ye ka teng ka joming ko Jisu be wan man jingo apply ka try lamba uman sim joming ko try be ngada dwaing ko try ka jing tap ka snam ka joming ka jaga try be ai ka jaga try be ka long ka try be ka boming ko try be ka wa ki baro ki pai lang jong ka district habania
syong yang hake ke jaga trai gin ya so ke trai ya ke presence ke jame ke ba me khi lai lo hake ke jaga trai be men khi lai lo gin ko trai lama ke jing roi ke bangin roi ke trai men khi lai lo gin ko trai lama ke jing roi ke ban pen her chme lama ka tin ke jame lama shakri jame ba me lo wan lam ke pang hake ke step kam ta trai ga do in ko trai be ya ke ba minyo ban kran yang i we pi we ko trai lama ka tin ke ba im ke jame ko trai be ka tin ke ba im ke jame ko trai kan wan ko trai be ne ka ket ka jing snake ke jame ko trai kan long ka jing ke khu in ke trai i we pi we ko trai bon hake ke jing sang hake ke step kam ta gina mat ko trai be ke jing ai bele ke jame trai gina mat ko trai be i ka tin ke jame trai ke ban yo ban ai ke jing kop hake don ke jing i trai ke ban ka tin jame ko non ra ke jing pen tamai ko trai i ke jing mo je prakat ke trai kam tam ke don ke jing i trai be shimti ke por ke ba sa in ko trai nyati hake jing lam ke ba pla ke jame in ko trai ye ke jing i we pi we in ko trai ke khu in ko trai be ye ke district Shillong Hebra ko in ko trai be ker khu in ko trai yo pailang ke jame in ko trai be ngin ai ke trai be ngin mat ke trai ke jing snable ke jame trai hake jing i ker khu hake ni ke singi baro singi trai ngir ai ting ira pen ke tang trai hak ti ban bor ke jame hak ting jong jisu i pan amen. Kublai sibun ba besong dari ke jing pule na tin ke bakhoit ke jong blai bat ban pen kentang doai pen kentang ya kane ke jeseng ha kane ke por blai unyo ban ker khu ingi baro jeng in ya peteng ke jing syakri jong i trai da ka bangin yer wai lang sa ka wai pat ke jing ruai ka ba lai spa an reu po ar ngin yer wai ke jing ruai syapang ke jing penem lai spa an reu po ar gong an ruai yero yu trai namar jing emboai ngas ngehun la jenjar kibun haka syada mutrai ngan sa syongsuk kenjai lapenem haka snam jongokon lapenem jisu lapenem yang amanta ngan ya yaro yau trai bat kiru khoi chaburam pranai lapenem haka snam jongokon ke jingruai ka ba lai spa an reu par ngin yer wai da ka jingkamen ya ka ne ka jingruai Shong so kenjai, up and
Aingu yau try. Namar baulapan yakaman sim jongi. Bad ngi ap kermen. Yakata ka jing ai ka jong ublay. Onda bau blay ulak hot no ayangi nakane ka percay jing jenjar. Haswa ya kabangin yo ya ka jing ya duai lang. Kato ka netali ki jing duai. Baradin jong ka jing ya duai lang yan sa yo snow. Ya ki jing ruai ki bakerpang na ki artli ki kwayar jong ka balang. Ngapdiang snow bhai pi baro. Ki parabang ej baich. Hakane ka jing ya sang. Hapo jong ka district. Ngalayoi kila don ki reutemen ki bapoy hakane ka jesang. Ngai kublay. Bat ngapdiang snow bha kerpang ya pi ka kerteng ka jong utray. Ngasngu yaw blay namar hakane ka jesang. Don shibon ki pastor bat ki nong yalap. Tengah pediang snow bhai pia ka kertang ka jong utray. Kibi a tray rengka tapo jong ka neka district jongi. Bat ki way ro ki bat tray ha ki way ki jaka. Ya don rengkat ha ka kalalong ka jing snow sngan shibone. Ban yo i ki khmat jong pi. Rengkat. Yaki nong kit kam jong ka district. Ngasngaw banay kublay api haka kerteng gajong utray Jesu. Nagaliang ka balang hangne sanmer. Lakhot sngaw bhai invites haka ne ka jingasang. Ki parabangay na ka balang mauklot. Na rit maunyaw. Bat na saumer. Te lesi kilia don haka ne ka jingasang. Sngaw kaman shibuna bapi don hane banya shakri lang yaw try. Ringkat lambat ngi. But ngilak hot sngaw bahaga ne ka jesang. Naki parabnge ka balang Presbyterian but kabalang Katolik hangna sanmer. Ngalayoi yaki nong sharai jong ka balang kitmen besan bat kiway. Boy hangne kalalong ka jing sngaw sngan shibuna. Bangin yo iya ka bane shakri lang. Yaw try hakane ko por kum shipara. Bat kito kibam daya po jong ka district jongi. Ki parabangay lane ki bom day parabangay om shem la khot sngaw bhai pi. Ngadap diang sngaw bhai jepi hakane ka jesang haka kertang kabathiang tam ka jong try Jesu. Baru play unyo ban kerku ya ka jingem jong pi. Ngam kwa msibon kapor hakane ka klimat lengbai kine ki ai tingin ya poi no asya ki benta jong ki jing ya doai lang hakane ka por bakalong ka way ka benta jong ka jing ya shakri lang jongi o ya me namar ki jing kerku ki pla jong me yangi ngila pla ka por ka ba corridor ko try ban ya thoit lang hakane ka jesang. Bat ngi duai ba men ker khu yangi leng ba ki jing ruai ki jing duai ki jing ai shaka kam ka jome ban snap ban shashkor ya ki jing ruai ke kerpang na ki khon samla ba ka ten ka jome to ker khu ba to trai bor pla ken rat ba kodor hakane ka jesang bangin yo I ya ka borom jome hakane ka step bat hakane ka sngi baro ka way ngalanget meliyo snow ya ki jing duai jongi ko trai. Nabangi pan ya kine baro haka kerteng uji sunak. Penem. Amen. Kane ka jesang district haka ne ka snam. Ngan ya thu ya pi kumbalong. Kamday banwan haka ne ka balang sanmer. Haka ba mga ngapet kumu pastor in church. Kadai ban le chekawai pat ka balang. Handrai ni ki dau ki bon bom la ban kier. Kim shim la ban ka jeng. Bat na ka liang jong ka office ka district la pasyang district sanmer ban penlong ya kane ka jeng. Ngan ya thu ya pi kum balong. Bat ki parabngai da ka kamdai ban wan hakane ka balang sanmer. Haka ba mga ngapet kumu pastor in charge. Ang hapo ka sisnem.
Pada bangala poi hang ni. Ngala yoi ya kene ka pendal ka ba itnat bela pendep. Ngala ong ya kene ki rangba. Ngala sngau ku mga poi penban ka jingeseng assembly. Kabalang san mer ka ka balang ka baju pediang ya ki jingeseng ki beper. Kam tam lada ki wai ki balang pat ka balang ka district Shillong. Kalong ka por ka bangila poi hang ne ban ya duai kerpang. Bau blai unkar khuy ki parabange changni. Ki don shibon ki rangba ki biya tray ka kam ka jong ka jingit blai ka bashisha. Ha ka jingem jong ki kin yo ya ka jinget tali kin yo ya ka jinget kin ya tray lang ki samlaro kin long ki ba shirham yo try. Kin yo ya ka buram ka jong try ha po jong ka balang. Hang ne sanmer baru blai un yo ban kar khuy ki parabange ngin ya duai. Haka jo ka por manom sheme ka por ngin ya duai na ka bentai ki parabange ki badon na padang ka jingpang bat ka jing sitom hadu menen haswa bangan mi na layeng banwan na ka jiasang lapon yang asiki jaka ki banga tray haki por manswa baki don ki parabange la do jing karmen ki hospital ngalong tang ban ya duai po yeng baraka jingasang hanre ngamla ban lek menta namar nga hapon wan be hakane ke jingeseng dena sora iway parabnge ngin ya tuai idana padeng ke jingpang hakine ki balang ki mga pe hang ne Shillong ro ki babon ki parabnge ki dona padeng ke jingpang ki don ki bala don shisha ka jingdo jingkermen naga benta bakidang yo ya ka jingkot ke jingkhia ki wai ro balada don na padeng jongpi hakane ke jingeseng Hinduai hau try dekat jinget baru blai unle kamba. Ngin tuai kidon ki parabnge cepo jengka balanga sanmer ki bala long riu temen bat ki bapang ki badai ban poi hakane ke jieseng. Henrei kimla ban poi namar bakamet kelatlot. Blai long rengkat blai noi bom la ban kier nang bakinang langa. Ya ka ban Kim yo shim kane ke jing ban syakrio bat na kaliang jong ka office tongin ya tuai bang ya kini ki arti. la pasyaseng district Atrai jisubi ngan ya thu ya pi kum balong bat ki parang kamdai banwan hakane Kapatiang kapatiang ya kana la Jingasang district hakane Hagi ka mga kaplan kino kino Ang kijing hapo perkat kasisnem. da kumway pat banam Ada bangala po. diang kalalong Yo sisa iya ka kani job ka pendal ka kontray itna bangin yo la iya ka pendep. purom jong me na do Laong man ya sisngi kini kirang ban ba. manin ka sngi Ngala haka snow bangin ku mga yo poy ban penban ya ka kane ka Jingasang assembly assembly. nga duai ba men kar khui ki Balangan param sanger, ka gade ka balang ka baju kawai pediang pa kawai ya ka ki longyeng Jingasang. kirang ba ki long Kiba me per, ki kiba samla ki ba shirham bat Hamtam ki lada ka reban lek sa kawai pat ka balang. bakin ya tray da ka jingi jaga kam ka jome Kalong ka por, kar ka khu bangila ki poy, yang ki sam hane ki ban ya kam ki duai ka tray pang. ki jong ki ko Bao tray blai, jisri un kar men khu- ai ka met ka phat ka ba shat ka ba klain kar khu ki ba don pa deng ka jing pang ba jing stom to long reng kat bat ki try bor to patin lentie ki ha ki wai ki balang ha sor ba nong kendong ki don ki jing bat ki hospital ko try ki bala do jing kermen ro kum jo medang lo jo ha do menta ki don se ha kana ka jesang try kan rat to le pla ba to ban kia daga ktiga ban bor jong me namar ngi shakri ya me ublai ubadan bor ublai ubala ban le ya ki ai hakaba ki breu kim la shu ban le ko try ngila duai da ke jinge chagare ko por ngalange mele yo sneu ya ke jing duai jong e haga gerteng ke jong jis nong premi pan amen ngarange skam bau blai jong e ula yo sneu ya kini ki jing duai bagi jing khot kerpat jong e haga ne ko por te kumbang along ngasneu ba ban khot no ya kini ki samla ban ayar hakane ko por ko menta nengkong nakabalang jong blai mekhalia sam maulai nongkwar baradin jong kata ngin sayo ru nakabalang jong blai mekhalia sam tong ublai un yo ban ker khuingi baru blai un ker khui phi ki samla ki ban ai ya ka jingruai hakane ko por ko menta sneu ba ban khot ye phi
Happy birthday. Now you're in the
kublai shibune yakini ki jingruai ki ba koridor ki khon samla jong ka balang hapo jong ka district ki balarwai hapadeng jongi hakane ka Kalimat ka jingruai ka benengkong gilarwai deutrai wa penjem ya ki yongba ki yongba haka jingem jongi ki ba manla kasngi bat ka jingruai ka ba arpat kilarwai ngashania hautrai namar bo donbor ban penjem ya ki yongba ngiru ngishania hau neutrai ubala seus ka ba pop jongi Hakane ka por ngin yo sngo ya ka kopor ka kten ka jong play now shagri jong try I reverend kenong plo they way ni ki pas sorang ba hapo jong ka balang jongi pe ki khmi ha ka balang anong tmai pokse shilong bana sngo yo play hakane ka por habang ay yalame ka jeseng iyo ban kren namar kat bang akren ialam jeseng kamta manong tmai haka bang alej ban kren hangte teu blame yo ban ker khuy people store haka nego por ngila tuai na ka bentai jongpi un pendon kam phlai pi na ka benta kani ka por hapdeng jongi bara ka jo ka por hashwa bo shagri jong try in ai ya ka khobor ka ten ka jong blai in Walamru ya ka khobor naka Church of God Business Association jong ka balang ka jongi in kren lengkot kat tu kat ni baraden kata in saai ya ka khobor ka ten ka jong blai Reverend kenong plo idairu Vice President jong ka Business Association menta Joshua bo shakri jong try unai ya ka kobor ka ten ka jongblai na mar bangalong uway na kinongruai hakipor ba mensua mentala flat kasu at laga ki ka donut ban ruai tenga kwa bangin ya ruai haswa bangin ya snow ya ka kobor ka ten ka jongblai ngin ya ruai ya ka jingruai ka ba ars pa lai puar at hakane ka step ngakwa ban ruai tang yakaburam ka jong Jisu namar ba uday banay bang ngin sayo ban rakhe ya ka Good Friday ba ya ka Easter Sunday ro kumjo kasngi ka jingmi pat ka jong utray baraden jong kane ka jingruai shakri jong utray in sayo ya ka ban ay ya ka khubor ka ten ka jong blay ka jingruai ka ba arspa lai puar ka khoros kong buram yu Jisu buram yu Jisu hat donu jonga kasnam katuj buram yu Jisu tongin yarwai dakba yang khnang bangin laban rwai ba yakane ka jingruai jong ka jingai buram yautrai ka jingruai ka arspa lai puar
Yero you try. Yero you try. Ngai ngoi yo play, yo ban wan hagane kalampung ka jing shakri yo try Jisu nang panem. Kum ka balang ki badon po ka district Shillong barok away. Tengah yang hang ni ngasau ba ban wan ra ka jingai ku play na ka Church of God business session. Bat kum joru mga bat ka jing ban ka balang ka jong play nang thamai pok se. I ku play ya pi barok ki para bagay nadu secretary chairman Jongka district Shillong, but kum ju kit khot ki Jongka baro. I could play it ya kena kapor ya pi kilong keme kilong pa ki balawan na ki balang beper, but I could play ru kito ki balawan shabar na ka district Shillong kum bangi o snow balakot snow pa, but I could play ru ya ki way pat ki para bangi Kristan ki bala don ringkan but ki bala shot khot snow pa. Siya ka nega jiyasang ha ka nega sengi. I could play it through o ka nega por nakabanta ka music team jong ka district jisang samla district Shillong. But kum ju I could play ya baro ki samla kamtam ki tu ki balarwai banta broadly ki jirwai. I could play ha ka kertang ka jong Jesus Christ onong panem ba je. Ting ay mo yo playing yo ban wan ha ka kapor kum ka balang hapo jong ka district Shillong. Te kat kum ki jing don jongi bat ka jing bon ha ka district Shillong ting yo I bangi duna ban ya ka bangi wan ha ka ka jiasang. Te le se ngi shepting ya ka jaka ban long jiasang ne ha ka no dur. Ten raikat ki bala ban wan ngi ay ngo yo play ikat pang ya ka balang sanmer. Kabalap tiang nadu kemensim ke donut baro. Bangilio I ia kajing padiang ke jong pi pialale pilai ke batam. Bat bangilio I ke ke pulpit pialale kat ni pilai kat ni. To blame korku ya pi ke balang sanmer balong klan banang I ban syakrio blay hakipor baro. Te kepor kelanang ya Nakaliang jong ka Church of God business session kalapta yanga hakene ka sngi banganyo ban ai jingkren kat tu kat ni lengkot hakene ka por syapang ka jing ai syakakam ka jong blay ka jing ai syakakam ka jong blay ka banakaliang ka Church of God business session kalapan kre ban pa yakit khot ke jongi ban lech sikit sik beper but kumta ngai jeng hang ni nakabanta ka Church of God business session. Pada din juga tapat ngin sayo ban peteng ka jiyate selok nakaktiin ka jong play katu kat de por ka ba ublay sya ya ka por ka de kanta. Te para bangay big nga api yali pida ka ba sngawret bat nga karpat ya pi ba pinam sngaw ya ka por bangan kren syapang ka jing ai. Ban supan syai kat tu kat ni syapang ka jing ai. Ka jing ai syaka assembly. Nyam kren syaki jing ai syaki balang. Syaka district. Kren yakini ka jing ai ki ban one page syapo ka assembly ka jongi. Syaka jing jingkan show. Ka baka balang ha ka assembly. Kalapan kre ka badon hang tay po headquarter. Head office hang tay ka balang Kuala Peti Shillong. Te nagalang ka Church of God business session kalabu yakini ka jing ai ki beriban poi syaka assembly ki don santali ka jing ai syaka fon ka jongka santali ka jing ai ngakwa bat pin bu jingkan mau bat ngakwa bat pin petru na pedeng kini ka jing ai pila ai ne em ne pin pat ai ya baro santali ne wat tang ka wer ngim ai mo te ngasikwa ban pen kan mau ya pi ka ni ka por Kaway na ka jing ai, kaday kaway na ka ba sipo, ka wanten ka bagyong. Kaway na ka sipo. Kini kam day ka ba tamay, kaday ka ba larim, tan ringin niya pan kan mau, yung iklet, but let's say bon ki bala klet. Ka jing ai na kaway na ka sipo, ka silong margin. Haka balang. But ka jing yo, but ka jing palot.
But hapdeng ka bakum kaneru ngi shipting ban pelut but ngi don kaman pikir. Namar ki jing ai kim long ki bakaloy. Aku aba pin sngap ba pi ki para bangay pin so thu pi bam pat ju ai la ne bam ai. Ba pin kali ha ka por. Kat ni ka balang gaya, kat ni ka balang itrekam ki department ha ka balang idon. Nang no ki yo pisa amdai na ka sarkar. Amdai na ki nong yakit pat ba ki MLA MDC ba ki way. Kane ka jing yo ka dai na ka pala ka jong pi ki para bangay. Na ki bang pisa ki jong pi. Bat kumong way para bangay ngim judon pisa syo na mangilabu shalom syawa. Te ki babon ki pisa pin skilom ki wa. Te na ki jing yo jong pi baro. Kane ka long ka jipan kamao banom klet ban ai shaka assembly. Ya ka way na ka basipo. Bat kane ka way na ka tang ka way ibaret. Ka bangi ngibo. Bat ya kane la pensyong no rem. Nakaktin ka jong blahi. Nakakitab jong malaki ka lang balay. Bat ya kaneru ngilabo an ray ngim sim la pelong ya ka kum ka an ka hukum ka bateng ya ki para bangeng ngibo ya kane ba pinsuk thu ba kumnu ka tin ka jong blai ka hikai ka way na ka sipau ka jinyo ka jong pi ki kon samla ki bladon kam don jam ki keme ki pa bladon ki kam ki jam ki ban ki business na ki kam ki jing tray jong pi ki nong ki jing rep ki jing riang bat kano banom klet ya kane ka jing ai ka balong ka way na ka sipau ka ba dai sa nang kong ka bang yo I ba komnu na ka lang jong ka bang ru ha ka ji dai bat kane ka banta ngilabu chapang ka jing ai chapang ki so banang kong na pin pule kitab proverb ka lang balai ka khat ba khandai nang ta kitab ji ka khat pra khat ba khat san bat kum ta ter tiga ni ki so nang kong kum ka jing buram ka jing songo ya ka jing ai jing ku jong blai nang ha ka kamai ka ji ka trei ka ta ki so lane ka jing ka sem ka jong pi lane kanono ka jing yo ka ba shibna lane kanono ka ba pi yo nang kong ka ta ka bang yong ki so nang kong banam klet ya ka ne ka ba ar ka ba lai pan ka dei ka jinglom yu khau kham kane ka jinglom yu khau kham ka dei ba pin kham man ba pishet ja shi kham bat kane ka shi kham man ba pishet la arsian kamot man step bat man men bat man ka sngi pin kan mau ban kham bat ya kane ka pisa ka mi no khau kham bat man ra se ka jing jikan show bat kane ngilabo aki project jong ka balang bat ka pisa ka buwan of kokam ka late sha ki school ka dong ka Church of God Educational Trust ka bangyong lani ka bapai yaki kam school ka balang te ka jing ai kokam ka basungsi kalong kanerong I karakta jur babon kim ai kim klet ki balang ki bebe haslong lale klet yakane kabang di banai larapim kam syuru tikan mau kan ban ai ban antat mo kumno pi ai kumno pin kam bat no tu hakashiteu si banai kumno kan lang kane kanu kilo kan lang bat pin convert ya ka pisa ban de katno bat ban ai syaka fon jongga school kabangin siu yakinong hikai baro ki school jongga balang te ngisau si sibone bababon ki nong hikai isn e sibone bangim la jingyo jongki ka salary ga jongki nama ka jingmi kamkiu ka tuna bha te kan tu yepi ki parabangai kan tu yepi kan nakelang ka disik shalong ban communicate ye gane ye ke jing ai baro syaki balang ki badon po ka disik shalong u khau kham don kam sibone ba la da pin ai te ka neru lailek klet bat na kane ka general fund ka ba ngi bo ka thong kalong ba kane kan lek ban ai jiram
Siaki balang ki bami thamai. Ki balang dang mi thamai. Dan kam ban thit om jing tem. Dan kam ban sinai ma yemane. Dan kam ban thit jaka yemane. Bat kum ta tete. Nakane ka general phone. Kan nei shata. Ten rai ka taru ngimla. Ngi dona pedang ka jing e. Kat ba ka jing tawa ka ba kraw na ki balang bami thamai. Ki balang ki bedok. Kom no ngin channelize. Ya kan ka bisa rai kadai kaba kabalang kalabu la khamslem kano ga jing ai songu ga jongpi ba pisngu bau blay lokarku ya ka yinga sam jongpi blay lokarku ya ka ba aying ai sam ya pi ai kam ai jam u blay lokarku pi ki samla menen ka si bon ki samla ki bali yo result metric ngayo sngau bo na ka hanga ka bangayo bon ki khna samla ki bal pas ba hagane ki sam komno phin ai songu ya ka jing pas ki khon jong phiru banya palut bon ban sia khawai banya palut bon na ki pau ja phulak tang hang ni kham ai pat ka jing ai songu shau play teng karpan ya ka neru ma phin kan mau ban ai ka jing songu ya ka ai ka ba blay lo karku haka jing ka sam ka jong phi ti prabangai bi yo I ba ka tien ka jong play ka hi kairu yang hi hap deng ki ai ka jing don ka jing em ka jong I ka ba blay lo kar khu ba komno ngin long ki sordar ki ba bha bat ki bala ban shenia how blay bangilong ki sordar ba bha ka mot bala ban penyaj ba bala ban pentrikam ba ya ka jing yo jing kot ka jing don jing em jong I syaki badon kam mdai ban cipulut serwa neu serdan pek ba bakanam lek banam perserwa kai bakanam long luxurious nrai kan long ka ba mentoy naka banda ka kam ka jong blai te ke jikan tu naka banta jong pi ki long keme ki long pa ki samla tu ngi long ki serdar ba ha habang yo ye kano nang kong in kan mau shwa yo blai ki in kan mau ka kam ka jong blai ki and right ang iyo pat teng ikan mau banyali enjoy sebeja enjoy siki restaurant enjoy ek balik situ stay pelut ai kita ko kom jo ka jing eat pat ngin ai tang ka wei ngin ai lai nan ngin ai kat ka bangedon kom malong tu ka kun te kal ai lut kat ka bakadon nama ka eat yo blai ka sungu eat chisha kam nyau shu ar koren kalang bakhandai kat khat ban nyau nan ta ka nong ba pra pin yo I yang tu Beliau Quran sipang ke balang mekadania. Ke balang mekadania ke bedok. Hendai nak jing dok kala ai. Nak jing dok kam sana banai Paul wala ngong. Kum no pila banai. Nama ke jing jong ki yo blay. Bat ke jing nyek ke jong ki ada ke je ke kam ke jong blay ban Krishan ban pa jiram syaki wei pat ki balang ki bedok. Ban pa ke jing ai syaki Nang ba ki syakri jong try kum ke jong Paul bat ki wei tekini ka bang yo I ya ki ki singi man ngi I ba ka balang ka don kam ban pen kan mau ya pi ki para bangai ban nom klet ban ai da ka ba kemen syaka kam ka jong blai bat am tang da ka ba ai da ka ba kemen ban ai ya ka I ba pi don ba pi yo jingor khu bat ban ai ru da ka donut baro kompan kemau kat no pi sisa yo blai di para bangai be ko ki samla ko ki long keme ki long pa tongin yo ki jing start banai tongin am pen kelut kulumari ya ke pisah nakan mau ke we ni ke subject ke bangisim ke optional subject ke bamensua bangadang don po UBS ke we ke bang subject ke bari sipang ke administration ba tak administration kawai ban penyaj ya ke pisah tangka ban bu budget ke family budget ban hapo jo kan ke budget bangin pek komnongin pelut tang jaga badai bangin nomlek kulmar bangin nom pelut kulmar ya ke pisah hat da ka bangin lek kumta kan pelong yang I banong disiplin ya ke jing ai ke jing yo ke bangin dan hayi komno bangin la ban ai syaka kam ke jong blai te para bangai be kamalong ye pi kada kapor bai mat bon sin ngela klet ban ai
ya ka wei na ka baship ho ban ai yau so nang kong ban ai na ka khau kham ba philom hai yang asam ban ai se ka general fund ban ai ru ka jing songo jong pi yau blai tik ba bon hang ni ngasi ko ban pen kemau ya pi para bagi be mana mau syaitan un yalam bakla yang ni ke ba bon ban pelot pensep ya ka yo ka kot ke jongi daga ko mangalong mende daga bang isi khawai kulmar pelot kulmar hoi kam ngamut manong bang kam dei henrai kom nungin pelot ya ka badai yau blai pat ngim kan mau syu ngim bu yau blai khamat tingkan tu yi ki samla ki long ki be ki long pa boleh lekar kui ki kam ki jam boleh lekar ku ha ki bon ki banta ngiyo i ha ki ni ki sngi menta ngim kerdo syu ngim le dok syu para ngi blai la blai kalat kalenti da kum wai pat ban yo pisa te tang la dang in nang ban bat lakam ya ka pisa baka nompen pisa yang i bas pelut kulmar baka pisa ka bangi don kan long jingkar khu kan long ka jingkar khu ya phi ya ka ye kan long jingkar khu ya ka kam ka jong blai ka bagan ai tingi kemelanti lang ba kene ki jipan kan mau bangi kemelanti la sha si kan wan kambon la phi ki bal kalet la phi ki bum pat ai ubela kar khu shigada ya phi ai ngai sam ai ki jika puta kai bomai ulai phi samla ki belayo ki kam ki jam bat kinu kinu ki jing trai persyang ban i ya ka kam ka jong blai ai bat ublai un yo ban kar khu khampa ya ka jing em ka jong phi te to blai yo ban kar khu lang ba ka ne ki pan kan mau ka jonga naka ya ka jing ai she ka kam ka jong blai na mar na ka Church of God business session kila oi nga hapo khatsan menen te ngala kran ye ki menta po khatsan menen te ngai ki khatsan menen kin pelong ki e ki ba kraw naka banda ka kam ka jong blai ngala kaliti kana yo accountant ka jongi komno ka jingwan ka wenek si pau yong ka sulong tang ban la ban pendon kam ka pamut kam na dei ka ba kaloi kam let's say na pedeng ka 6% ngi nang la ban ai si kam jong blai ni san pau na ne 100% ki sau pau ki san pau ki nro pau ki nyau pau ki pat poi ada ngila ban nang kiu mat ngi nang la ban syakri kam ha ya ka kam ka jong blai ka perthai kala nang kiu kala nang hiran to ngin perkhat ki ai ba bel la kar khu la ai to ngin syakri yo blai to ngin syakri yo blai ba de ka kam ka jong u dak ka bang ya ai bat ngin tuai bo blame kar khu to blame kar khu yi ki para bang baro te ka ka por nga ko ban peteng ya ka ji te slok ha ka ka por ka bala balong in line bat ka ne ka banta ka ba ngala kran ya pi ka ka por ta bangin pet ya ka wei ka tax ya ka wei ka lanong na ka tien ka jong blai ka ta na ka kitab sam ka ba khandai pho ka kitab sam ka ba khandai pho kalanong tinggal nam pule ya ka ne kalanong baro ka wei tan rai ngan pule tang ya ka ne kat khat ka ba khat wei bat khat ar tang ka ne kat khat ka ba khat wei ba khat ar ei brai tho ya ka bor ke jing pitar jong me bat ke jing or chla jong me kat ba kom ka ta ka jing ship ting ka ba dei ya me to hi kai yang i ban nyo ya ki sngi jong i kom ta bangin pen yo hangi ya ka download ka jing start to hi kai yang i ban nyo i ki sngi jong i kom ta bangin pen yo hangi ya ka download ka jing start kata de ke tin ke jong blai to blen kor khung ni twai atrai be ya jong ka ke por ni don na ke por khmat jimu blai be emodon bor ringkat bat ke jieseng districtlo baragoi kat ke bangila bani wan ban ya don na ke por ni de twai ki pan kan tang ye ke por ke kanta bo man sema ko jimu hi kai ngi kamba bangin yo i ke jing start ka download jing sa am sho ka jing be
Bangin ya ngin le kinu Klem kajing start bakin jaman sim kepada me play. Terangi dua try kan ke por ban kerkhui ke ktien ke jome. Bat kan ke por kan ke kenta bangin dia ban ya te ya slok. Ya ke ktien ke jome. Rengkat bat ki para bangit baro. Ngira dua ngira pan kentang ya ke por. Kerkhui syakri jome. Keren lang ba jong. Show pelang jome kan ke por. Bangin nomlong tam kinong sngau. Anrai ngin long kita kinong le. Ia ka ktien ke jombe. Haka kertang ke jong Jesus ni duai. Amen. Amen. Te tongen pe ya ke por. Balai ba u Moses u duai kumni. Haka kitab sa ngi pe hang ni ngi yo i ya ke jing duai ke jong Moses. Bakum no blay un ai ya ke jing start haki kon Israel ke jing start ha u kum nong yalam. Un ai ke jing start hangi kum ki bangai akin ki sngi. Banginam yai ha ke jing big ban pen so si yo blay. Banginam yai banginam khat ya ke jing jen jar hala ka jong ka jingem baraka yeng ka sem baraka menang ka salang. Bon ke jing jen jar ke dai ki manmit. Ke dai ke breule ke dai bru pelong kam dai blay. Ti tongen pe yang ni ke dai ka lanong ka bakhandai po. Ngin pe balay Moses udwai kumni. Balay Moses udwai kumni. Moses ula dwai ke jing dwai ke jing manba. Ki kon layalam ya ki kon Israel. Hari klau saupo snem. But day gan makapor la to e ke jing dwai ke jing Moses. Hadin boleh ya lama ke jing jar. Hadin boleh alang yo pailang bakelot belang ubalang pailang jong ublay uba yale persya. Ki kodi sel ki long ki breu jaj ben reu bele persya yo blay. Kidai ki jaj ben reu ki ki bom kongu yo blay. Kadai ki jaj ben reu pa pen bitar yo blay. Boleh na kitab Deuteronomy ki long ki ba pra kat khat pa khat san. Kaong komni on bayalam ya me lang bagata kari klau kabaite hakaba ki don ki sen ba me ding bat ki nyala tham bat ki hak kabarang kyang kabam danom bala penmi te ka na mau semak blai yalam lamba kari klau yalam ba ki sen ba me ding yalam ba ki jingkar bonjang blai sha ya ki bada ka bakum ka ni ka por kena ke jai penriu sel ke bam kongo kalamat ye kena ke jinge lapin pule ke kat khat ke banyo hado khat we kalamat ye kena ke jinge naba ki long ki breu ki bam kongo yau blay bat ki ong Moses wong la bam do yangi ha ke jing bitar ke jome bat la pen jot yangi ha ke jing ot sla bala pen jenjar yangi nakibanta ki jingle boman bat ki jingle pom jong ki khoni sel baro kat hado bala pen bitar yame ublay bem baro ki sngi ki snem wong kalalong tang ka jing yathu khanakai balai kalong ka jing yathu khanakai bom dan jingkar khu bom dan jingman toy yo i tang ka jing boman yo i tang ka jing jar yo i tang ka jing yam thang yo i tang ka jing ot kila khnyom yaw Moses kila khnyom yaw blayru kila kelet bau bayalam yaki nari pelapelai yaki nepori Egypt kila kelet blayru le bah ula sngap la skor hanrai pa khum ka ni ka por yo i ba bo na kilong pa jong ka jai ben Israel bat ba bo na ki kila yapno Kilayap no si tang lenti kimpoi sekari jingkular kimpoi nama ke jile boman nama ke jibitam ke jingem ke balangkot la pipule kalanang balai tu kot kot ke balai tu hunriu kandai pau kitab sam ngen yo i yang ne buang ulong tang kum plang ubami upo ben mi staino ka jingem jong breu kalong tang kum bau thia ben mi Andala kim step
kalalong da kumway pan. Kasih hajar snam, kalong tangkum sisngi. Kalong tangkum masimit berutia, uklasya mustap ukhi. Kajing jenjar, kajing ketang, kajing em. Ublay upen kala. Ya kita baro. Ngikan mau ya jumai hamian mar. Ubalapan kala tang siklemat. Kariganikin ba Moses udwai. Ongi don kajing em berbreu besron kalaban kot hakano ko baro kiai ka mangidon kin sulai no. Dan pin puli ya kini kat ke beladu henriu. La ronga ya ki kom da kajing slay jong ko om. La ronga ya ki tang kom ujumai bawan tang siklemat. Para bangai be ngi don kajing em tang kani hatu kam de yang bangin perkhat ba. Ang Moses ubreu labo hakan ka pertai bun em tang nyau posnam uba kleinru kalong nyau praposnam na pin pule ka kat khat ka basipo nyau posnam ba namal ba kleinru praposnam hab deng kini kisnam ubreu le yukai sau potli kisnam ki yai lamba kiri klau ki knyom ki ot kile baman, kile ki kam bapen bitar yau play, ki em ka jing em kat bamon, kile ki kamauria bat kum ta teter, bapen bitar yau play. Para bangai bin, kane ka wai na ki daw, ke bau Moses ula duai, kabar pat bau Moses ula duai hang ni, kawai pat ka daw, papelongi Moses ban duai hadin ka jing bitar. Baradin ka yaki babon ki kun Israel. O Moses ula duai kena ka jing duai. Ban pendam no. Kom ka jing duai jing babe. Banong atrai pendam no ya kena ka jing bitar ka jong be. Atrai da penrit akamat jong blay. Bat ka jing kala ka bamot. Bau blen pediang ya ka jing yelek persyak baro. Bat ban penyok pat ya ka jing yang batmai. Kata kada ke jing tuai ju debet kelet no try. Ya kini ki konisel ke bela persyaya me. Ki bala ki kambaman. Ki bam nyau ya ke jing em ka jawi ke basiplut kai penserwa ya ke jing em ka jongki. Kata de ke jing tuai ke jong Moses. Lapin pek na kat khat ke ba khat la. Kong topai atrai slam kat no. Atrai topai slam kat no. Return, oh Lord, how long? Kata dia jing jam pai donut jong Moses. Try to pai no, kai no ke jing bitar ke jong be. Ai pat ngini omat ika step jong ke jing kemen. Ka step jong ke jing isnai jong me be. Ka jing I jong me boleh sai sen. Bangin yo ika jing kemen, bangin yo ika jing sok, bangin yo pat banyo I ya ka kam ka jam bamen kerku men penroi banginang menle ya ka badai kadai ka jing tuai jong Moses try hap deng ka jing paman kat ni try to kelet no pen thamai pat ngin yo pat ka danut ka bathamai ngin yo pat ban so tho ban em ka jing em ka baba ula dwai yo blai ban pen yo pat ban pen so bha yo blai But yo mat ke jing kerku. Now blay. Ka benta ka baar. Ngayo I ke jing tuai ke jong blay. Wang to hikai ngi bangin yo. Ya ki ski jong I kumta. Bangin pen yo ya ka donut ke jing start. Ka bang yo I hang ne. Ya ka bau Moses udwai. Wang to hikai. Wang to hikai ki konisel lagi ne ke jing jia barok ki bala jia. Nak kijing bitar ke jong me, bat nak kijing yap, mat nak kiba bon melasya, yaki. Ong atrai tu kelet no yakita baro, tu hikai, pat sasisayan. Makin mat nak kini kijing ke bakila pen susi yang meu play, pen ketang pen bitar yang meu play. Makin mat pat sasisayan kijing kerku. Kawai pat. Bo play Moses duayong bakin nang ban jit nang ne sekmat
banjit ban syakri hak ye boleh banjit ban le ka mon ka jemo boleh banjit ban yo ka jing start ha ka jingem para bangai be kene kalong ka badan kam kalong ka badan kam tongin yau ya kisngi komno ngi la pelot ya ka por ningi penon kam man ka sngi tongin yau para bangai komno ka jingem ni man ka sngi pi nhau nè kalong jikar khu nè ha ka jingem nhau man ka sngi akan mau mensyua kual peti dang dan ji sang ong kadu la du nong hayam mane nhau kan mau ya kata ublai umong kum ta wang nhau ki sngi jong pi kom no pelot man ka si wat nhau ha bom dai ban nhau yo don na prang pi ne ke ji sang pi syong hang ni yo pi nhau ye ki wai pat ki bom dai ban nhau bangin nhau ki sngi ke jongi ko ke samla nhau ye ki sngi ke jingem jong pi nhau ba khat reu snam khat nhau snam pendap ye matric arpo puet pu ar pendap ke graduates hapo ar pusau la pendap ke post graduate let's say pendan kumba pusau san snam nhau kan ba komno ngan achieve ngan yoi kita bat komno ngan yoi ki kam ki jam nhau rapi yoi ki kam ki jam kan mau nam yo blai ban ai jing sungu yo blai ban ai ye ka wena ke jipo ban ai ke jing kerku yo ko ki samla nhau lano pin sa yo yeng ki khon ki ti kom ta nhau wat ai bakan suya yai rumah rutit haga jingem ko ki samla nhau ya ki sngi bo belu ai bat kita ki sngi belu khu kin long jing kerku ki me ki pa tongi ki me ki par ngin nhau ya ki sngi ki jongi ni ai ka pori ki khon katno hakile ki tiyo ki barada ngadang kran ya ka balang play box se syapang ka jing kristan syapang ka je dai ki kimi ki pa shilok ka je dai ki kimi ki pa bar ki khon komno pi ai ka por ka jong pi ne ki sngi pi pelon tang banya be ka spa ya ki khon myo ki khon ki myo ya pi hadien sababe na la jot ki khon ba phim nang ban nhau ya ki sngi nhau ki khon jong pi bangan ai ha ki kali je sngi ki kam ki jam ha ka shong kha shman nhau ya lam ya ki wat eno ya ki ko ki kimi ki pa yo andar ki khon ki kala da kum wai pat lada kin pin bitar ya phi ki pin bitar ya blai lada ki em ka jing ba baman pin sababe dai ka ne ka ba blai wa moses duai to ai hangi ka jing start ai hangi ko try ka jing start ka dadot ka jongi bangin nhau ki spa ka ba crowd tam hayeng ki khon Kamu ngin yalam, bat piki kimi kikpa, kamu ngin long jingker kui ki khon, jongi. Kakten jong play ke hikai, hadu kat ni, bangin long, kita kibayo ke jing stan. O Moses udwai, sangap ke jing dwai Moses sachisin ngan pulai biang, to hikai yangi atrai. Bangin yo kadanot ke jing stan, hikai yangi atrai. Bangin yo ya ka mon ka jome bangin yo ya ka jing trang ka jing kwa ka jome hangi bangin le ka badai nang tau debet padu duai duong kum ni o debet o duai kitab sam ka balai phundai ka thot ka basa duong kum ni ko try to pen sempang yangai ka bakut jonga to ai bangan tip kat no ubashron ngalong to pen sempang yang atrai ya ka bakut jonga yo kan lenoi kata de jing tuai jong debet
Rang tahu Moses wang bani tu ia ke bor jong me. Kat bakum katakan syepting bangiri ban syepting yang biatrai. Ngim syepting. Ya ka badai ban syepting ngim syepting. Ya ka badai bang nginom syepting ngi syepting. Nang tapat upol wang kum ni. Upol wang ni. To kami ba te kum no piyai. Ki bom kum ki bom start. Henry ki start. Daka basu spa ke por. Siu spa ke por. Ai ke por. Siu ke dor ke berem. Pan ai ke por jong pi. Na sutanat ban bu ya kene haga kenten pareng ya kene kenten ke bau Paul wala ong. Ke bau ka kenten pareng gong make the best use of time. Make the best use of time. Give the best. Jika por ke jong pi, bahkan long jikar ku. Kau ke samla ke jong pi. Yo kita ki por kin hello nei. Kapor thong. Ladalah lain no kapor thong. Wat persang bantung hakawai pat ki banai. Pinawa ye. Brai lo bu baik hakka jengem jogi. Takadaw ngi den kamban duai bo blay unyarap yangi ban pala yangi bangin so tho ya ka jing em ka jongi kalong ka balangkot hap deng kita ke balang por balangkot ngin ya persangkat bala bo blay un ai ka jing start bat kata ka jing start kalong bang ngin pendan kam ya ki por ke jongi nakabanta ka jing ki khon ki ti nakabanta ka jon kam yo ka jing nakabanta u blay ubangi syakri para bangai be yo angi do no ya ka jing em babatam bau blame korku ya ka jing em ka jongi bau blame yo ya ka jing em ka jongi tong in best ya ka por ka jongi tong in best ya ka por yi ki khon tong in best ya ka por yi kum ki kme ki pa ya ka babha am ki ba snail tong in best nam ta ka kam ka jong blay Yang in best yaki waipat hakikam perthai. Ngi pelot yaki pisah tangka jongi. Ngayo I ka sarkar jongi ni kisngi baladam kapan ban peniyo pisah. Ban to ya pi ka pisah ka jong pi. Daki ba penkrek ki festival ba per. Bat ki program tamasa ba per. Ka program tamasa ka ba retro imat siajar. Ka ba ramtam daki pau wajar. Kemia Kemadan polo, kamnya ya kene lot ketikan, ni pelot ni ai, namar, ni sengau baginya be syata, ni ai, kam tam mengi bom don lelai, kumlungin pelot, wayu kena, wayu kau kami jom kayalam, syalik senamar kayalam yo, syalik jiasan kayalam yo, haga wayu kesini, abu syang senda berga kami. Haba laman lom jing aingo. Ana wan lom ka pla jing aingo haka. Kane kalong kame ka say ka bek ka wat ya ki pisa. Ka wat ki pisa. Bade banai. Ana la ka say tang sitang ka. Ka ai. Haden magala dabay. Uniw kon wa song si. Niw kon wang. Hantahi. Wang may. Balay manin ka sinamapat. Kato pi ai. Manta pada yang mana pi ai tangkum tu mai. Wow kon, sab se kon so tho. Sya sanama pi ai kat to. How blai pi ai tang kat tu mai. Pi kwat ban yo ai ke baritam panai. Tongin perhan. Ba blai un ai yang i ke bor ka jing stan. Ba komlongin pendan kam. Ya ke por man kasih. Ba anawan ka saman meneng ka ba khatto ani ka por bo mosas duai ka dikot ka bom jikot aneng la leino anang ka perthai ha eingen pelot ka bom jikot namangin sab ajin kenya khmat jong blai ya ka to ka jing pelong sardar ka jong blai yangi ngen sa ajin kenya khmat jong blai pile ayu to ka por bala ai pile don ki khon pile ayu yaki kom ki keme ki pa pile ayu yaki jinga sang Tang ki bayeng ki bam bo ai ba tanglang tang ya bam ya di i pen sobha i khat i ke jing bitar ke jong blai
ayung ilale hatu ka de jing stan tagrau polwang to khmi bha kom no phia kom no phim kom ki bam stan hanrai kom ki ba stan ki ba sis pa ka por bat ka baro polong ki ba tip ya kam ka man ka jong play ki ba shampang ka ka man ka jong play tongin nyau ki sni ki por ke jongi bangin pen so bha yo play yongi pen so bha ba man kumalong ki kun Israel ngayo ya gane ga jing jongki klasarwa Moses wang blok hot yanga wang atrai merak hot yanga mangan yalam balai kini ki breu kim khango balai kini ki breu ki saila balai kini ki breu ki mane ya mera shisha balai kini ki breu ki pen bitar jame ula duai badu duairu wang atrai map no yaki ai padi ki ke jing matmai ai padi ki ke jing kemen para bangit ben ngedon kamban duai ladang ila lebak la lara ki ki ba bon ngem yo ki so ki ba ba akan mau yai pa jongi manswa bangiran don so po manswa yo so hakabo bleula ai hakapor ke biang ladangi penslam uso unsa hab hino baro tang siwan galer on hab no ngindu so sius pa ikapor sius pa ban ikapor natakadaw por ban kait yo so por don kapor katala du kita kisngi ki por di kila heno nei ken heno nei kabar ni pulen em kaktien ga jong blai ni pulen em kaktien ga jong blai ban tay ya kala jingem la jong ban jingem ki khon ban tay ya ka family ban tay ni tay nem da kaktien ga jong blai kam don khang niru ka na lor bang ila invest ka yeng ila invest ila de na lor bang ila invest ki khon ba ki ba bon yaw blai pat ka kam ga jong blai ka dawa ka kam ga jong blai ka dawa tongin perkhat ba blai un ayangi ka jing stan komno bangin ai ka kam ngalios ngaw ka balang ka don kam ban trai ki kam jong ka ki ba bon lang ba ka wen ki pau ki kam ka ba dai ba ki nong kai ki haki school jong ka balang khau kam ni hadu kat nu ngile tikna prabangit be kani gade ki pen kan mau ke jonga na ka banta jong pi hadu kat nu invest ka kam ka jong blai ne nil ne kalong zero Lalgalong zero. Kum nungin sa ajing Kenya kamat jong blay. Para bangay bayin. Ni emma kini kisni ka ba Day gani ka ba kitab sam ka ba kanday po. Kan ay ka jihikay ka ba karaw. Bat katagalong ba Moses su duway. Bangirungin duway. Nang ni siya kamat banginong atray. Tuhikay ang ibangin yaw ikisni ka jong. Tuhikay ang bangin yo ikadanut ke jing stan ban yo nang ne shikman ong no roi shemen sem saus pa lai po jing roi shemen sem saus pa nyo ki jing kar khu phila pdiang shibon nyo ter yaki nyo ki jing kar khu ngi nyo nam ni nong try mem shem la ni nong try ngim shem la yo pinot banong kumta kat ba bulu kar khu jing shibon nyo ki jing kar khu pila pediang shibon to penyo hengi try ke jing start ngin mi na ke jeseng ngin mi nang ne kum ki start om shu kum ki bom start khat to ya wai ha ka ka por na kantung apil ya pila ka basauret tongin pelongi ka district longi ka district long ka klan ka kraw ka dan bor ban shakri yo play ban ai ka jing shakri jongi yo blay be ka kam ka jongu tongin dwa yo blay un ai ka donut jong ka jing start bangin jit nang ne shikmat bangin jit ye ka batam bangin le ka batam banam penserwa banam pelekai ye ka por nak banta ka buram ka jong blay para bangit be ha ka por tongin mi na ka ne ka jesang
tua yo blay bun ay uslap dengan si pediang baik yo uslap tang betul blay bun ay yang uslap pakam bahala syar singi kini kita yo banong wan ngeni yo ban syakri yo kambah kini kesingi kaddo yo wai para bangai tungin minang ni ke jesang bangin duai ni ke jing duai jong Moses duai hayi ko ki kimi ki pa duai kini ke jing duai ko ki samla duai kini ke jing duai ban ong kini ke topen tuhi kai yang ia try bangin nang ban nyau ki sngi ki jongi topen bangin pen yopat yang i ka download ka jing start nang ne sekman to blay on korku lang bagan ke kubor ke ji teslok ka ba ka disik ka labo ya ka ji sang shipo beje ka de ke ji sang yate to ai bakani ka tien ke jong blay kan yo ban te yang i kambha bat ngin yo ban syakri kambha ya ka borom ke jong blay o blay en korku nak ka bentar ka borom jengu amen Kublai shibona pastor ya ki bepila kerana pedang jongi ban ai ya ka jingkan tu kan pam ki jingi kai bat kham tam ya ka ten ka bakhoi ka jong blai ngange kala long sisa ka jingkar khu na ka bantai jongi ha ka bau slap bare trola wan ya ka ban the ki jingkar khu na ka bantai jongi ha ka ne ki jingeseng ka bamenta je ngin poi shaka weipat jong ka jing shakri jong yau trai kata kalong bangin lom ya ki jing kan shau bat ki jing kan shau ki bangin lom ha kan ka jesang kan lek palang hasan mer ba pediang ya kan ka jesang te kerpat ki phi ki para bangit kat bala phila bari ai kloit nang bakan long ka jing krisyan shushu na ka banta ki jinglot ki babon badang pankre jong ka balang hang ne san mer te kat ba ki dang lom ya ki jing kan shau ngin yerwai ya ka jing ruai ka balai spa pra baraden jong ka ne ka jing ruai hot yo setri jong ka district baraden kata yo setri jong ka balang san mer bekin yo ban ai ya ka jing kran lengkot rengkat bat ki jing pentip ke jing ruai ka ba lai spa pra ngin yer ruai bengin lom ye ki jing kan shau ka ba ong ka cross lapi ju try kong uk ten jong u haman la ki ten ki kampen i kumta phiat man ka sngi kum ka ten jong u namar kan mau perthai kap khmi ye phi ki samla bat ki nong lom ye ki jing kan shau kin yo ban lom kat bang dang ruai ya kan ke jing ruai Shah
Reverend Dr. Moderator, Pastor, jang barangga jang blai me kliana sam ke badan rangkat bangi, hagane ke jeseng, kirang ba ke be ket be ba ek kam ke jang blai ke district Shillong, haki South Lee ki circle, jang gane ke nong ba Shillong, kirang ba itemen basan. Jang ki wei balang ki don kat bangi ne kapor. Kumjoru inong bi kman. Jang ne constancy I don kat bangi hakane ke jeseng. Ki para bangai be baro jungle district Shillong. Bat ki wei ki district ya ka bala khot sno ba. Bat ki wei ki prabangat jang ki wei pat ki balang ki badan hagane ke snong hangne po san mer bat ki khap ki dong jong ka bat baro ki bedan ran kat hangne ki long kme ki long pa ki kon samna gen te bat chenrang naga district Shillong ngi piang sobha ban yai kublai e fi baro ki badan hakane ke jeseng haka ke teng ke batyang tame ke jong try baru nang peneme de jongi u Jesu Christ ke jeng dan rekat jupi ke lapan chan si bone gi barkalai men sem si bone hakane ke jeng shakri jang ke district Shillong ke arpo jang unu snem ubamenta ke jeng betep nak district Kilong kumne Kum kane ke jeseng. Bangin yo hau no snam botumai. Arfon riu. Kanlet sha ka balangat sarkel ka basyatay. Kane ka siting layo. Nai principal jong Nora Evelyn Higher Secondary School, Kurapati Shillong, Nganpule, Kumbalato. Admission notice. Kanora Evelyn Higher Secondary School, Kurapati Shillong, Kabay Meklea Badasam, Kapriang admission, Yaki class 11 arts, morning and day shift, Nagamanta session, Arpo san, Arpo nreu. Yagi form rung school, admission forms. Labanyo naka office yung school. Aprenga por kendai bijemen step hado lai bijemen ski. Habaro kiski long tray. Kapor long school nagamantay kibelet morning shift. Kalong nreu shiteng men step, hado frashiteng men step. But dan kam fong uniform. Kani kalong ban plela ikikna kibatrang. Ban pule, bat ban late tray ni belar tat hakajo kapor. Yagi jing tip kapabnya pila ban phone shagin number. Kidon lightly number. Badru, fila banlet, banyak kendo, hapo office principal, bad kinong tray hang tu, hapo Kurapati Shillong. Nyai kublai si bone yo shaki yung tray ba shanbor lang kan. Belong nong tray yung balangi badan menta hapo Pune. Ila to ekne ka kot ka bakerteng lift experience of JGM Nichols Roy. Nila buo ka hangtay hakakali ka bali po belro. Sobha banyarap. Dagbay ka doon ktilang. But uniw syagri yung try wala plut por. Man to ekane ka kot. Syafang Reverend
Late JJM Nicole Troy Kador jongka kalong aspa tingka ngin sayo pat sagway kajing syagri yaw try hakane ka jo jaka hakane ka lampung haka por shibiji siteng kane ka long ka jiseng lap haka bay noy lam yung jiseng long Reverend B. Karsati nang yalam jurway ka music team do ka district Shillong pulis dang badway iba Arlington Krem iba long shaman do ka district Shillong Kikwayar nginyo asngaw kalong nagabalang ublay nung tumay. Bat nagabalang ublay San Mer. Jingay kublay doon nginyo asngaw nagadistrict Shillong. Indong krenme indong ilap haka nagadiseng kabasibjisteng. Ilong Reverend A.R. Marwen. Kinikilong kitimutip kulay sibon. Haka penungkong nakaliang kabalang ublay San Mer. Isoban aingoy ublay. Bauladan rekat bat ngi kum kabalang habang iyo ban penkrea kene ke Jiseng district ke Arpo jong ke district Shillong. Ublay uladan rekat bat ngi hagiliang bro bat wala kaladon ke jingdu jingkermen kendiat haba lawan slap kum tu bat ngi la kemil ti unu slap la kham slam bat ngi Dwai roh ublay bun penkerja inu selap sipang por bakum kabalang inyo ya kaban ya syakri lai lu ya kerteng juu hakane kalumpung. Kijing pentip nakaliang jong kabalang kilong ba nakaliang jong kabalang ila penkerja kesyasngi ya pi baro ki parabngai ki ba layawan hakane kalumpung. Bat nakaliang jong kabalang ila ngida kerpat ya pi bapin sobaban bur enti kijing penbet jong kabalang bapin sobaban syong bet hak itu kijaga syong kanang ba ki volunteer jong kabalang kinla ya kaban penpoi kisyasngi hak itu kijaga ka pisong bat ki basyong kene pandal ru kin syong bet hak ini kijaga ka pisong kana bukan pensuk ki volunteer jong kabalang bakin penpoi ya kijing don kam syapi sobaban le ya kata kijing kerpat nakaliang jong kabalang bat sakawai kijing pentip kolong ru nang benta ki toilet ki senrang kadon sya kata ki liang kamon bat ki kinthai ki la ban let syadin jong kani kapandal bat sakwai ru kejing kerpan nak liang jong kabalang kalong ba ya kani kejaka bangi penlong jeseng la ai yangi la ai jingbit ingi da ka department jong ka horticulture ta kumtangi kerpat ya phi ba ngobha ban le khu yang ne kejaka menumpan jobo bat sakwai kejing kerpat nakaliang director jong horticulture ilong ba sobha ba phinomelek chalandet jong kani kecaka ba kham sedin namar kiladon ki kaldon ke planting kiladet bantung jingthung khide kijaka khnang bakan penjot ya jingthung jong kani ka horticulture kani kale jing kerpa nakaliang jong kabalang bat sobha ban le ya ke badon kambro sakawai pat nilayo ya kaban tam ini kot jengruai, bat ke kerteng kelong sanda akor lengdok maulong banapo lau sok tun celong, bat itrai jeng ini ke kot jengruai subha mensawan sim ini ke kot jengruai nang ni napo pandal, bat sakwai jengkerpat kelong basubha ba pindah cek bahai kitiar gitar kijong pi apa pi yang ne kijaka syong jong pi kenapa kan nembu jing ya pi bat kumjuru ya ki volunteer jang kabalang bulan kurku nak minta kuburom juu amen. Ngai kublai ya kini ke balai ya ke jing pentip bat ngin snobhai ya ke ban syashkor ban bot renti ya ki jing kerpat jongki. Ban ngai kublai ya pi paitlang jong trai baro bangile syong ban syakri ya trai watla pedeng jong slap rengkat ya kitoi ki balai sim menta baro hakane ke step ublai ndo yo ban kerku ya pi
ham tam ki nong ai ki jingruai ke bakar pang nong yalam jingruai bari ushakri jong trai ibal ai ka khubor ka ten ka jong blai ha ka ne ka jeseng te ngin ye yang lang baro ha ka ne ka por ban nga snow ba ban khot yai reverend bp bosngap in yo ia ka ban duai pen kentang ya kini ki jing kan show ki bing lum bar ha ka ju ka por in sa yo ia ka ban duai pen wai ya ka ne ka jing eseng tongin ye yang lang baro ha ka ne ka por ini dua. Ablay pa jungi wahabneng i dab da kajing sngaungo. Bamal ay ngi gine ka por ka bakodor. Ban ay kajing syakri me try lang ba kajing ruwai kajing duwai. Bat kam tam ka ba yos ngau ka ktin jame. Karkui ki eke baro ke bangi liapan pendep haga ne ka step ko kenrat. Bat mentangi wan rahmat jame yakini kajing ay. Kebengele lum nagam taka balang hang ni hasan mer to dagar khu garpang ke atrabe bagi jengger khu jome kin dap kerhai ya ka balang kat kum ka jing slay ka donut jong ke ban I ya ka kam jome yai gar khu ki silenter jong ka jingem kar kholang ngi baro yo pailang jme baro bali no shakne ka pla jong ka jingen show ye jengger khu hagijing tray jing ta ka rap karyang ka no ka benta jong ka jingem ai bege jinger khu jemekin dap hai ka jingem jong ki baro kar khu ka por badang sa bat ya ka jing seng ka benginang yo pat haga ba wai no to ai bege jing ai ka jong Jesus Christ bo try jing e u blay pa lemba jing sloman sem ba khu ai bege ne lai wo blay ken lor ka lemba ni hang ne lembat ki wai pat ki reu ngat ki baya seng ki ba pendan buram kerteng je mekel leng saudong setlak jong gane pertai menta bat sedu ki bam cekot amen. Tega balang kalapan kre ya ki jing bam ki jing di nak bentai jongi dengan snow ba ban khot ki ba plus sim in yo ya ka ban duai pen kentang ya kini ki jing bam